haba kepisah kebun bawan cika state kini kinong mi keman jumpa junga kan iju baki keman ada peleng amlong bon pen syong bet doyam be yang tu nayaki namar kepisah kadang wan kalau bangi ong ngau sarong bagade kita matrilineal society henry haka decision making position pada mdon long komishu let's say chief minister uladon palat ka pressure nak ni ka business group anta kelawan kini ka coalition politics hamikal ya balai pada kadon such a bad track record ni muju scam sila shine one wang beli PHE ang ba hable OPW long kipat bar ki kelmar jing mot ken keblay pi baro ipediang sobai pi sa shakaway pat ki episode jong karin sanithil laura shapi da forefront media ban menta kenti nginya kren halor ki kam politics lani kita ki kam san himasima but mat jing kren menta sngi kendai halor ketu ke jing kelyang syuki menteri badang shen hakakan hon menteri jong sarkar MDA 2 kata ka biki ong ka cabinet reshuffle ki ai ka pelongi banon ra ai kani ka majing kren hoi ki babun kin ong ba chief minister lani menteri rang ba udon iya kata ka hok ban keliang ya ki menteri henry kabu jing keli bade nakanu ga daw balai kumki ai ki menteri ki ba ujet but nginum lenru ba menteri rang ba udon ya kabor ban shim lani ban ail ni ban kni ya ta syuki menteri na uno unong mi kmat henry kani ka cingkel yang syuki menta ka kenti kalau pelong ya bubun balang ban bu jingkeli hatu kabor sensyar hameglaya kadai ban syakri ban pin kabor yu pai ba lani ban pin scam ya kabor jongki katu kat ningut daka ai ka tarajer daka ai ka tarajer lai thau ya ka jingkot bor jong u lani ka nong mi khmat ban bat ya ka commentary bat cha ai ja kilong kemi nakani ka kunhun menteri bat hakani ka jinga thermentas ngi donya langut kiriyo shampang ki banya merging mod banya ther banya sami ki sembo jing berkat jong ki halor kani kamat ngakwa un pediang sampai pi ya i bakit dor bela syakadiang ke jonga ibelong usamla uba jupet ngor ba jupet perman ni ka jinglong jingman jo san petai hang ni apa ke jela ke jongi nang tangi don ru ya iba manual bedwar ibelong unong ya lam jong ke seng congress nang tangi don ru ya ikong Patricia Mukim ibelong inong thok ku bor belasan ba hakakam Tingi pediang sampai pi syakani kerensan ke jongi bat ngi kermen ba ki sembo jing berkai ke jong pi ba pinya samantas ngi kila ban syak jing syai halo kini ki jing keli ke jongi ti shwa penginya je kemat ngakwa ban pentip yang hang ni ki parlok ki bapai kan ki program ba ki nia ki jutang ki ba ki noi shementa mentasi kin pen pau kin de ki nia ki jongki baru forefront media kershan ni penram ki nia ki jongki ti man sedang ni ke jing ye ther mentasi ngakwa bu ikan ke jing keli kabaning kong nakabenta iba manual ba ngi snothu ba kani ka jingkil yang menteri shiteng samoy kamtam ha ka sarkar ya sindrop lam kamdei shu ka batmai ba ngi snothu ru ba banle kani ka kam ki khmi ya ki bon tli ki benta ka baning kong ka long ban aila ki wei pat economic mat ban shimti ka kam menteri ban penne lani ban pen scam ya kata ka jing ya dai habdeng kini ki seng ya sindrop lang ka ba ar ka long ba ban penti khna ba kinwan rai kata ka jing pen thamai ka kam trikam ha ka sensyar ka khadar bar ka balai ka long ban khmi ba baro ki benta ki yo kata ka ki yo benta mo ka ni ka kam sensyar lani kata ka equal regional representation hindai ha ka jing pe ka jong pi menta ganti hatu phila ban ong hatu phin ong ba kani ka jing keliang menteri ka long ka ba i shongnya ha upai ba khule shibon mo kong iban ba phila khot ekani ka rensan ga so ba don kam hi ban tu thu ekipat ba ro bangi don kam ban emerjung mut khambon dei ka kebening kong na ka jing pe hi jong asimet ka long bet ba ka don arliang ye ka mo ban ong kum ka state jongi khamtam ba ngi kum bashu ong no ma u honorable CM la lai sos nem menta ku yakran ba ka GDP ka de ban poi kita ka prapo 9,000 crore which means ka de 10 billion economy Telah dengi pej ke GDP apa bon sen he ke GDP kalau divided into two parts. Kawai dia ke jeng lut, ba kawai ke jeng yok.
Te kajing yo kadi bendai marsiteng kajing lut kadi marsiteng. Lada katam kajing lut kajing yo ndiar ki khot fiscal deficit GDP. Something like that long deficit GDP. Tamle le. Te lada ngi pej pat kum bakalong menta ka state jungi kadang dai tang san phulai 1,000 crore. Kata ka GDP jungi. Te ne itai san phulai 1,000 crore arpusan 1,000 crore di jing lut arpusan 1,000 crore di jing mi. Te lepej ni jing lut ki bakba ban pelut ke sarkar itai arpusan 1,000 crore. Kila divide into various sectors. Kadang ke sektor jong ke health, kadang ke sektor jong ke PWD, kadang ke sektor jong ke development ke iba do khat. Telah ada fipet company itu hampo apa. Penui ke patieng ke bang UI mangi ke long kumni kan. Baki cabinet minister habakot ki diki minister ki bedewen pej itu ki various sector. Dai. Telah ada ngipet pan bak ke cabinet kam sapriang. Kam dai ke cabinet ke one representation na paro khat Kebasyo ono ada paling all walks of life kan. Kaman representation geography lu in the sense man ka district kamdan representation. Kaman representation naka race lu means hijat hawa hijat bandu wadangi hasil ngidon lala hijat dai. Te kum taken kamdan katuru but fin the page pat kala long skewed betang towards syakataka mansyu ongno business houses. Long ki yeng sna bisa. Kakam private jungki kadi kakam private jungki handai man ong no ki cabinet minister pat kindai nai ong ya bakadai nak yeng kasam na kai kai ngim kwa mipet kata handai kidan ki cohorts am komisio ono ki group ki brio ki bai dai lang tu lada pipet kitu ki lai saungot pat dai penanyau ye ki bat ka portfolio ki pakibat maki tak more than 60% jong tu ka budget ka bala allocate ban pelut na mata ka state kala let through naki pi ka batiang kalong ngamong bakan seniu na kumno kabatiang kalong lada kumno kisim kabu ban pen clear ban pen krawi ka spa ka pho jong ka yeng ka sem la jong bat jong ki briu la jong te kalong ka jing du ka ba ka bala jur bah ka ki pat ba ka namar ka pisah ka kai kalau long ka giet ban penyat ka pisah ka yat na kita te ka shong haki kimno ki penyat pi te ban ai paro khot ya kata ya ka responsibility pat ya ka power ban susim lo di kita ki kabu kong kadai ke ba ma bhai ka state kham tam ha ni ka khap ba menta kan namar ba kat chabang phai kat chabang le tang men ngarang ju puli hapo Shillong Times ba ki uot kini kinong de kinong hapo yo had dai ba ki om ba ka yo mentau senyam ka sniu palan ki om ba ka puja kila expect ba puja kan kiyo nei ka puja kam kiyo namar ba ki suthu ba ka yo ka purchasing power kala duna exactly te ka tu ka pen I ba habakot dai ki pa ba kila duk te kong te ka pisah ka sakut haira kam hiar su pa ba ken te ka tu ka jing sakut jong ka pisah means kala alom ka funnel te let's say ka tu ka pisah kam tuat te shi ka badi man tuat ki development ki myat ka mudi myat ki la shuya tang shi ki perlok jong ki bahien jong ki bar ki ki ba let's say ban pen kraw shu ka spa jong ka party jong ki jong ila de shi mat jong ka tagi ta hindiak chus tang oh kalong gitu bai itho iba to ki rumo po Shillong Times dang hanne bi ong ba kani ka rukom kiliang shuki menteri menta kanti ka I ong da kaktin pareng mon chuong less of a political necessity but more of business cartel business cartel ke ti ngan pai shi ikong pat mo kani ka jingkali kong isu tho ba kani kam de ka sin ka bani kong ba ki don kani ka jia kiliang shuki menteri shi teng samoi mo but ngi ha ki snam ba le ha ki samoi tri kam chi sarkar ba le kila don kita ki jing kiliang menteri but ki babun e ru kin dai lai ne sangut ki menteri hendrai menta ki tingi ba hadu prangut ki sya penhap mo but kaba pelan nang ni kalong ba wat ya kalong kami ka marway ka bran kan hun menteri ru ya karula wengno na ka menteri but ngasoban kwa ban kini na jingkli na phimo atu pis ngo ya ha be kani ka rai jong u menteri rang ba but kami ruk sa kawai ka jingkli balada uong ba ukwa ban wan rai ka ta jing pen thamai la ni ban aila ni ki we ki nong mi khmat la ni ban mi pli ha ka jaka ka jong I balik kim jit pada ya kawai pat kalong kami na ka jo ka party ha kani ka bentagan le ko bi kong Santa Mary Shilla em ki don bon ki ha kani ka jingkliang menteri ka bamenta ka balong problematik ka balong penjenjal men sim hai ki bapet benia ka politics kan ka beneng kong kalong ba kitu ki menteri ru kim yo jing tip te ka por ka babiang ha ka jing shisha te de bandan collective responsibility collective accountability la dai ban penlong shwa ka jing yalang apa deng jongki ban ong pej
pin hab ban hiar no ke shuki jong pi namar nen chim no di ta na kini ki daw ti mat namar bam don daw ban ai ye kong amperin namar ladengi long kum no ru ngi hab hi ban admit ba kum ka health minister ila tre ba ya leng saudong ngi gi balik nong kendong barabor mo ngi shem ye ba I travel the length and breadth of the state na du Garu Hills keduk Khasi Hills Jaintia Hills te don daw ban pen hiar shuki ye ite mla kamut pi ke jing pen keliang shuki barabor ke principle hi kalong ban pet ye ke efficiency ke jing la tre kam jong u ne ka minister la da don kanu ka minister ne unu minister ubat tre bah kalong bet ken ban pen hiar shuki no e kita te hang ni pede ngi wan ra sai ke ni ka gender factor mo bingi ong gender sensitive cabinet menta bom don show tang iwe ru ilong kemi nalo bangi ong ngau sarong bagade kita matrilineal society henry haka decision making position pada mdon long kemi show te menta ke jing don jong ka cabinet ka long ru ban push ki policies important policies they ban push ka cabinet te menta mano ban shim ya ka benta ka badai na ka benta ka welfare jong ki long kemi te na lor ba ngin hap kan mau but poverty has a woman's face in Meghalaya. Mar ki bon palat ki single parents ki long kami ki ba kamai shimet marway but ki ba pej ki kon ki jong ki don tharai urang ba ubala ban sngu thu e ka jing jing shon jong ki long kami ka kham shi tom pina ka ta daw jing shisha ki ni ki MLA bro khoj shi sen ba ki la dep jet ndai they should go through ka gender sensitization course namar ka dai ka ek badai ban pakhat jenleu bha ka jingmut gender sensitization ka jingmut gender equity not equality equity ka mut bangin yang bai ha ka ju ka kaldan rei ki bakham langkot kin yo sa ka me te ban yang ban ya rangkat ka kaldan mdai ban ong ban ai ki ju ki facilities rei ban ya don ka ju ka height in terms of access to resources kan te bon bha ki jing hakani ka jing keliang menteri menta ka sen nalor ba phila ila akren iba Emmanuel Shipang kata ka concentration of powers in one family or one business entity te let's say chief minister ula don palat ka pressure na kani ka business group ba maybe ki dai maki ki ba finance ki ba peniang ya kani ka party but hakani ka por ngidai ban pai shala deru mangi kum kinong thep bot balai bangi don kam pisah kat ni te banyala election kat badang don kam pisah hi banyala election kin shu job bet kini ki he spa ki bapli ki long kemi balai ki muan chakman barabor ngi ong political participation of women kalong ko basuk bahaban keren rei panya ai reng hi bat kitu ki badon spa ki badon bor ki ba bot muscle and money power kalong ko basitom nam ta ki long kemi te jing shisai kini ki ai la dei banya keren haki constituency baro mangi ki pat ba ngi dei banya sim benta te haki jing keren dei ngi sngap jar ngi khnyum hari ngi keren tang para mangi he ngi briu akut no hang tu ngim don public discussion ngim don public debate toy jing shisha la dei ban khot ka wei ka jing lang ka ba he ba hang te dorbar hall mo dei ang te ha Khasi National Dorbar Hall bania thiri kini ki ai ken balai don ketika hall hen hang te mdei nak bentang ka san perthai kede matai ka kumbi oi kong kede ka pore upai ba bon pet je lagi khamat benom men kelong ka jing kersiu thia yu upai ba mau bon kren halor kini kimat ki ba long ki ba kong san ki ba ta e ka ri sensyar pai ba lada ki pai ba kim ya thir kim ya nia kim ya wo dong kim ya penpau ka jing sngo jong ki te tip she ka tak sarkar gitu ki ya la ka jong ka jing ya Mene pikiran ruah halor ke tu ke rukom trikam lani ke efficiency jong u lani ka menteri mo ngako aban keli kini jing keli ba ke dormo kumu samla ubaju tho nak we ke pos we pat baju khmi ya ka lok ka bha kamiat ni ka jing long jing man jong ka kam sa hi masima menta kinti phi kumno ye kani ka jing keliang menteri kumong ikong pat mene ong ba ki kebangi yo mangi kita ki menteri ki patrikam henry maki ki shaweng but menta kila wanra pa da kiwe ki menteri ke ba ukingin ai ki kata ka yumo ke bangin ong ngin ai por ki mat proof ilai jang no henry hatu phi sngoya ha be kan ka jing ben shet
ya kini ki portfolio seni ki departments na ke bentar kini ki menteri ke bertamai. Kebetulan kong Iban, tang tu jengkili. Di kong Iban manual ila keren sepang tu concentration of these key portfolios ni. Di competition ila keren about kabamdan ka representation of women and representation of people from all walks of life. Di kini ki kamlong kini very important kilong secondary kendiat mo. Ngaku aban syukran so one thing ka kamlong fundamental dan ni ka kamlong tenrai. Tidengi pej namar kani baru kadai ka konteks yang coalition government kan sami kani ka jing ya kiliang syukidu kadai bakadi ka konteks yang coalition government. Tidak pej ya ka history yang ni ka coalition government ni hak jela Meghalaya. Ti kami bat hakari India ru kadi ka rise ka jing kiu jing ni regional politics, regional parties. Ti kiwei na ki daw ki ba pedeng jong ka jing kiu jong regional politics. Kawai ketika linguistic factor kumbalong hakani ka jela jengi mo permidan Assam ka ketian katliat sekawai ru kadan hi kataka disparity kajing bom renti akarukom hakaroi kapar ti kini ki ba dei na kikin hun ki ba khamret ki snow syai le se ti kami kita regional politics scaling setelok India ti kata nga ong kadika it is a necessity ngim la le ka progress hi ka porte le se ka bakala ka leadership jong ka congress ko to por mo ngam la ban tik patik ki jerat temang assume kadi kata to anda kelawan kini ke coalition politics ha Meghalaya balai pada kadon such a bad track record ni mujus kam ki wei na ki daw hi ki dei baka political leadership ka pet yakini ki syuki menteri lain ki ministerial berth om kum ki ban penteri kam ya ka jela barok kawai ki dei ban serve ya ka constituency jong no ne ya unu personality. Tika ni kapenmi ya kata jingbom hun. Tika pressure kini ki badan ki coalition banyak pet banyak pram kumta te. Tika doubt and rai kini beki pej ya ki ministry ya ki department ya ki tenat trikam kum ki jing penmentoi tang ya lade ne tang ya constituency kamdan ka jing pej ban pendenti ya ka jela barok kawai te. Dikata ka fundamental mo, kata di fundamental, bakata ka bi baka jingpang kabadon haduk mentang ngimpat rat dingkong. Hakaba mensua kani ka jingpang kapen perai yaki coalition government. Hakaba menta kapen scam. Mo ka scam kani ka MDA kan menta la shita bakani menta so far bat ka i kum bakan ne hi. Tebangi di ban sutu ba ya kani ka jing ni kani ka problem jong nei kadang don sa haduk menta mo. Tekata kadika dauten rai mo. Jadi kiran pada ya ki symptoms semua. Kini ki bengi kiran tapi kalau kum ki symptoms. Ki dak jong kata ka jingpang kan. Ti haba pia bun hakini ka coalition. Pat haba pia senrop sarkar da kata ka jingthu ban political mileage mo, ni ban serve you bri mo. Ti it is kadika necessity ban ya bujili syuki kum ne. Nai. Tika long nga snguthu kumba nganchu kod biang ka ebe ba tu ki ong hakawen ki interviews bingile ba ki MLA ha jela ke jongi kimde ki MLA jong ka sarkar jong ka jela hande ki MLA jong ki constituency ke jong ki mo but kum phi ong hi ba kamdon kata ka jing snguthu ba ong ba ki nong mi kmar ki ban train na ka banta ka bah ka mi jong ka jela ba ko we but rap mo ti ha ka jing so jong ane kata ka dei ka daw jong ka political leadership kan lara ka leadership ka concentrate kita ki key sectors lara ka political leadership hi company ya kata kalenti ban pej kini kita nak trikam ki kum ka nak benta ka jela bar kawai ti kini ki wei ti kindan am ka pressure banyak kini ti ka leadership hi kala ayalam bakalan pas dang Kedai kani ken boong kani ke coalition politik sang ni ha jela jongin dei kedai kani ke pen sadin ya ka roi kapar ya ka development ndon por te ban perkhat ya ka roi kapar perkhat be tang gumno ban penek syuki na do bas dang ka state hadu mentah tang kendiat por tu ba ka ha por jong saseng marak ban ha por jong Dr Mukul te mentah ru ukon rak sang ma uladon hi ka majority mo uladon lai pulai ngut te ada umon tang ba ki hap perkhat pada ke election ke bahadin yo le se don kam yang itu kin psiania asyu te le se kapor kala poi bayangi ngi de ban
ban Shempang kumno ban jet te mdei shu ban jet parti ria jet no ki parti ki bakam scam kanong rem penjob ya ki bangin yo bet kajuk ke sarkar tang da kawai ke parti da ngimla ban le kum ta em ngimla phi ban la ka jingkela Kaso tu namar ba kani kamde kasing ban kong ba kipat ba kila ya kran kan halor kani ka coalition politics ni kata ka politics ya sunrop lang mo namar ba ngitip hina do menshwa nadi ki ong ba ngin ai kani ke department sha uta UMLA u minister 1 minister 2 kalong be kilong kumba kamde shoot nak betaka kampat ba ban sensyari ka kipat ba andre ka ban chupen scam ya ka to shuki ka bapiong ke jongki tingan ngin yang ngam yang ngin ya kam jeli holor ka ni ka kam sensyar khadar ha ka jala ka jongi mo lengba ki ni ki departments bagi bat ki ni ki menteri ki jongi ti ba manwa ngan poi biang shapi habangi pe ya ka ni ka kerukom long menta ngi kumba kedai kam ide syu kata kaban ong ka kam ban sensyar lani ban syakri upai pa henry kla ide pen ban kum ka kam yeng kam sem jong kawai lani ar ki long yeng pis ngo kum no ba kata ken kong ka shulong no ba coalition politics jong Meghalaya kala evolve ka evolution kala kam dei ba ong kaya cha ka babha kala nang yat penman kala nang snew in the sense kala long extreme kala long extreme ta kala long daktim phang kala long polarizing kala long very polarized in the sense kala chakan dong bet mo she ka bangila ban yo ka jing ba phi balai ka ni ka sarkar matau ka sen ka scam ru che thu hana hang ni ka long bet very plain and simple it's nothing ba ong bala ban babiang ki leadership na kum no ladang ipet si post nem kat ars nem menshwa ke Indian economy kadang dei 3 trillion 2.5 trillion hakini ki si post nem kat sans nem menta kala grow bounce and fold ma kala da kiu shamata kala dei 4 trillion economy means kala double ka economy size kala double ndai tang ba double ke economy ru handai ka revenue collection jong ka sarkar pedeng kala kiu bha namar ba kila open ki sector ba pher kum ka telecom sector kala ada play tiknahi kila shu auction be kim di tat shu te ngan shu ai nuksai pi tang ba phin nai kren ho tang ba phin yo license ban operate telecom tang ha Delhi marwai ru phisiu ka license fee ka ba shong don kum no 1000 crore ta ka pisa ka ba yo ka sarkar pedeng tang ni tai we sector nai kren i we circle super khat ma phi ki sector ba pher dari ka pharma la dari ka airport la dari ke ta revenue collection jo ka sarkar pedang kala kyo la dang ipet ka sarkar pedang ju ong dari ka federal state which means la da ka ruspa ukpa ki khon ki khabyo te hi ka banta ka jong ki ta ka pisa ka ba wan na sarkar pedang sengi ru ka nang kyo phin pet tang ka revenue jong ka state jong yi ka actual revenue means ka GST na ya karan mo GST south na menshwang irang dei tang 8000 crore menta ka GST kala ka dei tang 6000 crore menta ka GST kala poi segi 8000 news pa crore tang ka state jungi nai karan kata ka devolution of funds meaning ka ba ka collect ka sarkar pedeng ka badi ban ai ka state jungi menshwang yo lai 1000 crore system menta kila yo khandai 1000 crore system kala dang kyo dalor saki borrowings saki borrowing sila tumata ka pisa ka bon ba ka bawan sa state haba ka pisa ka bon bawan sa state kini ginong mi kaman kan jupat junga kan iju baki kaman ade pleng amlong bon pen song bet doyam be yang tu nayakhi namar ka pisa ka dangwan te ka batiang pat kalong lada kawan ka pisa na pedeng ka jingtip junga ka di ban penon kam kata ka rukom ba pa bro khot te ha economics ngila ipule menchwangi ong be teng di kong economics ka suk ba macro kan ban developmental economics ki ong hana la da pi wai da helicopter bu pisah da ka borni helicopter penha pasulok ro ka biang pha ti thleu siu pisah ban ti thleu pendap yang ke thleu siu pisah ban pendap siu ka tadi economic long in the sense developmental economics kata di ka sarkar India ko no ba pensapriang ki pisah ban poilu chaki paj ba bro khot nei ka problem ko long manta kam poi tu ko nama ketu ko pisah kala nang kiyo ka jingwan hanai kam trickle down chapo la sha filter no apadeng te ketu ko filtration mata kapan kemen no economic khmat te economic khmat kem kwa wan kenti parti kem kwa biang bet te ngiu i kata haki surok jongi ha ka jing pendut pisan
balai ki minister ki babun ki kuat tan ke PWD, PHE, judan makuat ki education balai. Te education barabor hap syuniat hap nur unu ubre bun shim. Namar ba am dan pisang tu. Te ki kuat bai tang ye ki money making departments ko man ong na dai. Tang ki surok ki jongi ru ki balai shir khai ba hapo sor shilong nai kren shu shabar. Hapo sor shilong lu ka tu ka surok ka bandai nanong Rim Hills Shaka office jong ka MBDA ru. Ani ka jing snew ngai MBDA is supposed to be the money funding department. MBMA mentala. Te shulong hang tu ken kong jing jinjar kalong ba kampoi ke pisah shi ki pat ba ken. Ti kinong balas ngi kim yo kam. Kinong tre de kwai dong kim yo pisah kinong de jan kim yo ki dukan bapher ki play kim yo namar ba katulop hi jong ki pat ba pro khoi ta ka disposable income ke bi khod economics kampoi shi ki pat ba. Ti kim don shu pisah te teng man shwa let's say ki thit bam man la ka tayo ki thit 6000 tingka man ta ki la khap thit no tak news pa. Namar bangi happet inflation is very high. Ha, ke inflation. Po Meghalaya te la jur pelat inflation. La jenjar hi ban kot bor ban thiet tang ye ki basic needs te ki bam ki badai ban bam. Tang man chu kadang. Nai kren chu ki tang nutrition ni ele. Long dan bakali jingkali don ken babu jingkali. Nada kalong kum ta she kita ki kumlong ki mechanism sana kita ki kilat kilenti ban kami ban jingo kata karukom wan karukom pelut jong kapisa bawan nakasorkan pedengken. Dan kira ke inflation ni, minta ni igani ba ki businessman ki larung haka politics. There no doubt larakadon ka mismanagement of money ka inflation can affect kum haka because they'll have to funnel that money syam. They can create kum ke real estate bubbles. The next generation kan dang jenjar su larangi larakayai long kum ni ta. Tinga ngakwap dan poi kan jingkali shi kong pat mo. Kong ki buon bah ki balak kan tho bat dang mentan chpang ngi ya kran halor kan ni ka ju kamat hi ba. Ka sarkar jong ni menta kala long kum ka corporate house. Mo kum ba kit bat iba manual menero iba tai yang ba ka kam politik si klabul ashimti diki brio ki budan haka business mo ti haba kalong kum ni hadu kanu ngi thapi tarai upai ba jong ni lani ka jela ka jong ni kala ban sustain pi ngi bon ba ki jing e ka way ni ki jing e ki ba khamat de kalong ba ngimlong informed citizens te iduna pelat haka puli haka putih haka shempang ya kasan perthai ngi shubon bangingat ikiwe bikin keren te haka por election pada ngi pej kinong buat ru ki keren menen nganang keren biwe bri hanong kendong yong ani dak keren nong buat jing bon ki bri ki bawan sngap te belai kita ki keren ken hakum kini ki pon ta badon kam e kum ka VPP ru klam keren ni halor kan ni ka jing keliang sarkar mo ba phla ba namar ba as the main opposition ide maki emban kan tho balai badon tang ka wei ka long kemiru weng no nalor ka tu ka rukom ai kitu ki shiti te ki ba ki ministers barok ban ong ba phla dai ban hiar shuki no it was more of a corporate style functioning dai kile kum tu em po corporate pink slip aduh badan ki baklam tip ru kidang le Delhi tip penman dal apoi satu baklam long minister shu ni pojing pinga la ngo kan ni ka ta kan ni ong ngiyo chief minister banang bo sempang rei kumno le bakla trei hadu kan ni kan em ka kadi shisha ka tu boong ba ka resignation ru ka don ne klam don is it necessary ka long don kam ya kata ka resignation Yaki niki menteri ba ayu ba syapan hap syuki. As per the rules, kita kata bersyukur ke pleasure doctrine. So the pleasure doctrine means that chief minister he hakno no kapor u consult betang balu governor. Ditang governor bala ban penhar syuki ki minister ma actually. The chief minister pat u advise the you governor. To governor lada udan makana ka authority ru kayat Basu orang nadian pak udah ngin hab ya keren ya jing shisha mo u governor le umtip ayu umtip ye kan dekat tu ke pleasure doctrine ka aibor kan you chief minister bon le kata tambah shulong no in regular practice patem pajudan bale kan namar kala long the sanctity of the democracy
kalau long you questioning it no pila asulong ba pila asule don bor teh te ka tu pat ke Gajing tele keli sakawai gajing keli ka long kum ni kan kita ki saungut ki bedang yo obat sa ye ki portfolio jong ki hato ki long are excelling in that hato ki le ba du kata-kata ba mde syu ban pen kerja ya ki I mean look at PWD ya manta look at urban affairs ani the page syai ka ru company kam ke urban affairs department te ikum bam don department ni AP na matang ka tu ka jing deng kali ru 4 la ban le ai ru nga ba syupet ya ta ka dai sisan mar ngang sa malki tu ka sulok ban kiu si hin jonga man ta ki la ti thliu am tip kelas niu bhatuk sulok man la kasngi dokum dum lo thang sa santli skuti na masite kalong ab bhafi sa santli skuti ki urban man la kasngi te mentala nriu banai da maklang kim pat le long ka syupeni ka development kam dan si sate kalau agar compare jung ki pat ba de ka I kum bakam don de ka jing as ngut ho jing mod ha padeng kini ki departments UPWD sila shine one wang ob bele ti PHE nu ang ba hable UPWD long kipat ba ki kelmar jing mod ken ba ngas ngoy ha ka ibi kong pari ong meneri ong ba hato kini ki menteri ba sha penne syuki hatu hadu ka no kilala ban trailer ni ban rai ta jimin toy na mata ka jela ga jangi ken tingan poi shi ba kit mo ba king lai kran do mene halor kan ni ka jing ya clear ya ka politics but ka business ha ka jing pe ka jong pi hatu kan wan rajing to yu thrayu pai ba jungi balada kala yai long kum ni nang ni sha khamat ka jingma ka baga jaj penria baga jela ga jungi kan saki bakan mat kan the lada page yang ini ka mix of business and politics kamtam komentar ba ki ong ba 25% of the ministerial birds glitch ka week shiki bayadon one family or one business group ngamda kenmautan ti upai ba ti unyo tang kajing kan namar ka wei kadon upai ba mentaru kadon ka lethargi upai ba ula thai te long lethargic ti ban krennya kata ti which is a very unhealthy sign but ka ima kan ti bali kadon kata bali ki pai ba kim kren ka wei ngatharai ba kim don hira ka connection but kini ka previous cabinet lara ka don sha ka connect between the policy of the previous cabinet but uriu madan nei upai ba unjin dala kham kren bhate baka change kum ni ngam ong ba kim tri kam ma ngam tip ya kata ngam tip ki file you ki process tang ba ngin chupe ji stakeholders ken ka policy jong kini ki department sam kaya ting khu wei ba ki concern stakeholders kum ha ka education menta ki kwa ban face out ita ki deficit school but ban shimti ki jaka jong ki school mission school like kum no fi warra kum kata ka policy ka banum dan ba priang he tinang ta pendekren ya ka tourism department mo tiki kidon kini ki stakeholders ki bakwa ban implement ka system kum belong hasikim ti okay whether that is right or wrong ngam ong ra and tang balong ladi ban khot ya keren am so kadon make a disconnect with the stakeholders there ti and when you come to macam example mo kum ka health department timen kini kawan ra ya ka medical bill compulsory service and ki doctor pun kim sutanat ya ka ba exam ki doctor ban serve ki hospitals ni ki PC jong ka state so kumno ki mi with ki policy ki belong so disconnect with the public kapini bak policy has taken a back seat and maybe ki batham ki policy not necessarily ki belong in touch they might be from outside ngam tip but they are not in touch with the people of the state kibun pula ki consultant and so therefore public ula long so disconnected speak out sebentar ula long he's already disconnected disgruntled kan long disgruntled and long lethargic and ba pelang ni kalong ba hapo demokrasi ngi ong participatory governance nrai menu te ju consult ju pai ba halor kanu ka policy jing shisha te khot hakano ka rumsan pai ba nia kren kan yang tu nia pen I wat kinong hikai ru menta khot ban nia kren ban pen I ki ka e gajing jong ka sarkar ka e gajing jong ni kai and come to some conclusion kan middle point namat mla hi ban ayulut ya baro ban pen sungu tenat ya baro te kata ka de ka we mo ngas ladangim don kan ka participatory governance ladaki dorbar snor ki mi don bentai ai ru hakano ka policy making mo kiru ki dei ki administrative unit CM jong sarkar in some ways
Kita nang tak district council lah ka jong ka partai. Tip show teng ya keren ke environment haba ke babon hi ke hab po district council dak khot ya ki pada ki ong ba em ya ki cloud ki badai jong ki shimet ngim la le tingin teng kan ni ka jela jong ni kan kalau long tu ka jela ka jong ka long convoluted long ka ki buon plat ki jing te ki jinet ki chinat ki cerwet ha ka jela ka jong ka ba kong pi ong ka don kam ya baro ki stakeholders bikin wan bikin ya keren lang kan tinggal kuah ban boy kan ka jing kali ban sak ndian mo kan ka way ba kan ka tourism kadai ka very dynamic department ka ba utu babat ektu ka ya tu department udai ban long bre kan think on his feet mo bala ban perkhat nu le kan ni out of the box bre bala propose nem te ni la kham sitom pi tharai ban ong ban chakri ka tu department kan ndai bang akran ben ni no mo nrai sngo tho hi ngi nai kran tan ban Emmanuel image hi la da prapu arstem yo but itu hi ba kadon hi ka climb down te dynamic department I know tip maybe somebody will do backseat driving ya kata ngim tip mo em long ka dei ka pi ong pi namar kum ki pai ba hi kini giri jing keli ni ki jing i ki ba kum ipa ngi don hok ban keli ban bu jing keli sha ka sarkar namar mentang ko banyak keren halor kini ki portfolios ki bala bin shat nak benta kini ki menteri wa thamai mo namar ba ku mang ong biang sa sien ba ki pai ba ki don hok ban keli ban keli no menteri rang ba halor ka no ka nong rim ba PI ya kani ka portfolio ya union menteri te nak ke da tenginya pej menta ko mi kong pat menai la da keren halor ke tourism department klem da ta ma yong yo no la ni ka ya ka met ka phat an ka jiko jikya jong no ro hinrai ngin ha ban long practical hang ni namang ya keren chapang ka senshar ka khada namang keren chapang ka ban raj man to ya ka jalla ka jongi ti ha ba pi pej ya ni ka jing ben shat ikini ki departments ikini ki tna tre kam sha kini ki meti bathma ha to pi shong nong rem ngin sang shni ba ki dot to mo ti kawai ki features jong kani ka cabinet reshuffle ni na page kum ka BJP nadu ka last term ni continue this term ni because kita tang arut ki MLA BJP so ki interchange between Makif once in a while and ki portfolio more or less kilong kumju hi so kata kawai ki evidence ba this is all an pre-arrangement klari ki internal everyone kini ki ba la do they entered it I suspect with that arrangement ba kata hi kaslong ba ki haban keren ki nyamar ba ki haban keren ban apis ya ki nong kersan ken kim ban se ki hab keren ban apis nong kerskan jungki te kalong kum ta te menta dingi keren kum lo mo kata te ka dijing sha ba ya ka tourism department ngi dan kam ki ba kham nong dynamic ki ba each ka di ka factor ba te menta ngi keren kum I education minister te ikan ma menshwa por baki in the last term por baki ki kini kini kai baki sha tear gas kenal kan he was in charge of the home rule and long ngor badong ba at least ki track record long ki pai ba kim sultanat te ya ka track record ta ri ka ba kim sultanat te long tama de fit ki numbers hari ni de kan numbers jo kini ki cabinet birds they didn't change NPP 8 UDP 2 HSPDP 1 BGP 1 that is the key here the numbers will remain the same that means baki party that is the main key actually that will katakan long kumju te so kelak khamlong random hi in many ways tang banya pensutanat kumta kum ong mana they view ya ka ministerial bird kum ka bahkan booster the next election kadai kata hi ba Manuel nak liang jong atu kelong kumta ken ko ngangai ibe ba let's say konda utulat ka jung buj perkhat kam da jengai than mo in terms of ban commercial or phareng khatin phareng fasad ban pen I ki brio ko kloi te ladangi phai biang se ka budget mo ba ki ong prapu nyo 1000 crore ken yo by 2028 kala dibendan ka action plan te ladak fidon ka action plan ka dibendan ka vision document kam dei chukaran hal air kala dibendan step by step guide de man ki department lada ka dega health ka education ke baro khoi ni contribute ke GDP man ka department pla so ba man lau hundru banai ngi la de ban kiu ka ne ngi de ban pelot ka ne ba kata progress ka de ban dan whether it's
any KPI macam orang normal kita key performing index kata syai kadang telada pila dan kum kata pi tab minister yanu ru you minister syabun shong shuki pila ali alu pate bapai ka expect na pi ka kam de kan ni kalau ka appraisal system ma kum la sense pila ong lupa ka job description ni pi de kan ni expect ba pen pendap kan ni how ni office nam asem lada pim la saya terjemut biang saya shong tu shong ba balai fi fail kan ni balai fi fail kata dan suatu la pi change ru long kadika shong long rim te ni ba kum ba long mentah te kam dan ke kum ke kita ngim tip manu ba perform ke ka bangi UI teng kam la bandai ke badai si performance ru te hang tu pat manu ba du pi te du pa ba ka du ka state kanang kiu ke jing duk kanang kiu ke jing duna kanang kiu lu ba khaj hang tu ken ba om ba sayap ka jaj bandai jungi mangai ngim dan ka vision document teng ngasudong i breu ho aj ba banya ki guma ong pi menengi sngo ba poi ka chamalap dei teng ka bahai balong tu kalong dieng te handi utu dieng ubah the trunk of the tree patu ukiu ki branch te I can ki ka sebagai handi ka fundamental pan jong ka state ka diban kiu kan te hang tu pa ngem yu i kan kitu ki dei ba let's say ngi hab ya pet kham jinga tong ngi crunch phang corporate dari banda dari keren pada tak appraisal system pat kam dan tak appraisal system le corporate ke tang hal er mi hab corporate perform or perish no pe mo ngang kwa ban ong kan ni ka we mo lada phi kwa hi ban sanchar bhai ka jalla mla te bandon kini ki compromises kini ki jing ya soi ba phi phin bat tang asnem shiteng dadap nang tu phin e no namar mla ban wan ra jing kala shwa ka sansnem te wat sansnem ru teng dang lekot ya dang lekot te lada iwe minister ba tre bha le se kan nu ka portfolio lada myo ka to ka por ka babiang nalor kata pilatip hi ngidon sa birokrasi kita ru kipet bah unu minister bangila ban peniat kat bangimon unu minister bangi de ban respect ban burom mo te sakawai pada kabam don ngim don kan ka efficiency yardstick ngatrai lada wat ikinong hikai ne yano manu batre kanu ka department ru de ban don pi ka performance yardstick claim the measure ya katu kumno ngin still to lop sa te haba claim penmi ai claim don no outcome shouldn't be tang investment with no outcome how can we go on like that te ka balai nga kwa ip ba pin pule tu ka vision document 2030 bashna daga ni ka National Institute of Public Policy ka don ka tu I don't know lada kini ki minister ki babata kipet em ki yo in em ya ka tu ndai ka don bon ki parameters ki bangi dei bani pi ka jing e ka long ba upat ba uday ban long part of that vision te exactly sushnai ka to ka policy kini ka government ru ka shimi tu policy ka sungu biang ka de ban shimi ka tu policy bat ka de ban shna pat ki kendon jong la jong hapo jong ka policy bala bu ka tu ka NPIP la shna knang namta ka Meghalaya hi ka tu ka vision document 2030 tele se ki babon imat mangi pat ba le ngi long careless palat phingim salia ban kit ya ka lengkor ka la jong te rei ngi dei ban kit em namal kani ka jela kam dei te tang jong ka sarkar ka dei ka jongi la dah hyar ka pule ka puthi komentar ngin dei chnong kandong ani jing bon ka drop out ya kata ka data ro ngim don phi ka sakawai ka long ba po Meghalaya em ngi duna palat ka data mentangi ong bakala akhir kata ka maternal mortality rate has gone down infant mortality rate nutrition has gone up ndangakli where do we get that data undon mangi hapo ka media we go by data it has to be evidence based no te kibon ki phang ki ba ngi shu khen ngim khen kor ngi khen sting palan but kau kan kadau ke bakongsan ka long bangi ki pai ba ngi long indifferent ngim salia ngi supet tang kat bangi yo mentoy la desimet kalong kawai ru kalong ba hak sarkar hi ka jingdon jong kini ki different boards ani ki different council kutu economic council ko pi on last time kutu kam tre kam show hang tu li ki don ki brio ki ba shempang ki ba laban ai jing mo chaka sarkar sa kawai ko state planning board kale ayu ko state planning board like kum kita ki jingkili ki ken don kam ayu banwan ra ayu chairman juga state planning board ban penlong cabinet minister baka kerdan kaya di kumju ba chief minister namar balai ba katu
kata kemud utu head ya ka state planning board uklam semua tu kan ya kejing kia jong Jong kakam na kedan jong. jong Kini nyekran mentah halor ka dynastic politics mo. Namar ba ngangai ba kani kam desho ke ba phlal ni ke ba thmai ha ka ri jungi jela jungi bangi iya ki snam dal ledu kiladon kata mo ke dynastic politics bangi bon ngut nak wei kalong yeng ki ba sensha ki ba bat yula kam sensha. Tinga bangi kran ni kata ba ki dol ha ka jinge sham ki jong pi tharai ha kini ki snam bala lai ka bo jong congress ka ba don ki tu ki jing bon jong ki nong mi khmat nak ka ju kalong yeng ha du ka nu ka la ban rai ka jing kala ka jela jong Pi, there's no correlation happening ka dynastic politics baka jing kelah ka babah. Mar habangi ong dynastic politics bunsien kadai ka business. concentration of wealth mo in one Kadai kata family. hite in naik pen kelan gen kadai ka business but ru consolidation of power. Ti lara fila view lupa kumta. Ti kamut ka policy is already taken a back seat. Te kamdon jing rap ipat ba ba man ro dekas ka ka congress jong ka seng jong pi ka babat yula kam senshar min ki snam ki blalek baka dynastic politics haru da dia Delhi la ni po mi Tengah-tengah divide ya kata namal bang try dynastic politics is a little different from cartelization politics. So cartelization politics means ki form a group, then you to go group ki ele man shim kabu ban pen kraw yele di. Dynastic politics means ka ba should ong no lada Kher pateng. Khiar pateng kan ukpa ki pa ye jong pi ki dana politics. Most of the time ki family bawana political background babon hi ki bale ki poi ha politics namal ba kila ui namal ba kila adon hi sim ba kila adon tu ban laj ka e te kong namal ba man ka singi de pi kan do breu te ka pher hi ta ma ne ka catalyzation politics ka pher ka catalyzation part in the sense long ba pi a form no da ka group da ka cohort ka ba ong komnong in sim ka bu khrang bangin ya yo nong ya la di te ka tu kan Ban penyara ka business ban la penyara jong ka ke. business la jong kan ka tu ka Nak pensai kindia no. When I said perfectly yang dynastic politics ni, nak kena perkat sepang ba bahir penting di kami kepa kumta. My picture is by because that form was ka about dynasty kan la jong ki family mentate ar laingut nak juk family baki yang. That was what I was talking about. So that actually come day dynastic. Katu come day dynastic actually. te ka long ta kan te ka tu ka catalyzation politics ka ke ke bas new kan kam dei ba long ta hang ne mo ngar pet wat ha Delhi ru phin pet ka BJP phin pet bhai they have tang kan niat ngut ki bre ki ba control le ka BJP Yes. and ki control le ke India barok away. It's very dangerous. It's a dangerous I trend in a think sense. 90% of wealth ki Ka concentrate haki ha, ka concentrate beta. it's like hakajaka ba kapisa kan kumpi ong pi ka ba dei hok ban poi changi ban percolate chhu chani it's like an ideology jong ki ban ka ba percolate ka sub hai ki politicians te bakan le am tha phi kong shi se ba phila penduk ya ka community phila penjenjari ki ban yo ka kamai ka kaji ka ba biang ban biang ya ka yeng ka sem ka biang la shai por election dei la da phile ja yeng jo ki phin ai tang 1,000 ru kila tham vote ya phi namar kila sungu namar kem su tho ki pli na ka jing be ki sungu ba ani lawan ya rap te ha ka tu ko por ka suk ka tre kam ha pisa Nang election kata kan haba pet hang ni hapo jela Meghalaya ngai kum ki don shisha kum kata te jing tmu ban penlong ban pen sabit ban pen saduk oh nda la yo kini ki atli ki ai kata ka arah jar kala trikam kala tre kam kan itu hindiat pisa la tre kam tu job suk kan nang ka jela te la nang hiar la nang hiar shisha pi ko an benda halor ka tu jing klikong dynastic politics ngai la dia shimet ngam da so ya ha be kan ikan Nehru Gandhi dynasty mo because it's too long and it needs a change nga shi ong na du man shwa hiru ka Congress party balay ngimla banan election within the party te at the highest level namar ha block level ngi don election ha district level ha ka state level ndala apoy ha ka MP ha ka AICC pada don election show don ka selection balay nga tarai ka Congress tu kala dehi ban hiar sya upat ba sya real madan sya ordinary person te let's see how he can lead. Nomor ba dynastic politics kumhaka in Indian democracy it doesn't work. Kalong it's not meant to be It's not that meant way. to be. Kemenginya poi biang syakamat ke jengi keren ke jongi but ngitip hiru ba aba ko di kesngikin ong bai ba kabor ka syong ha umen jurang ba sa shi sien ngan ban biang ba
nginom len ya kata metri rang ba udon ya ka bor bon weng la ni bon thep ya no ya ban bon pensyong ya no ya no kum hak syuki menteri henry ka jing thmu jong kum kini ki jing ya ther ka long ban ya le ni ban persyang ban bu jing keli ban long kata ka rensan ka ba aila ki pa ban bu jing keli syaka sarkar kenang ban wan ra kata ka rukom sensyar ka ba khoi ka ba suban ni ka ba biang ka ba ya be ya den tikat kum ka mon juk pa ba tinga kwa ban pun kut ya kani ka jing ya ther ka jongi da ka jing keli da ka mata ibe pe ibe na pedeng ki jong phimo kum ki pa ba ke ai ka benta ka bangidan ngatip ba ngi song thu ba ni la ban don ha ka no ko benta jong ka jelang ni la ban tre ka no kam hindai ke ai ka benta ka jongi ka bangidan kam ban le ban pentik na ba kani ka kentin sensyar khadar kanum kut tang ha ka thop jong kariti sensyar karite hindai ka de ban penni eta ki so ki ban wan ra ka jing mentoy om tang e kani ka ya ka mta hindai ya ka lawai ka ba na sha shi sngi ro ken lara ka jing kalong ba ki political leaders ki penon kam ya ka ministerial birth ta bata ka jing yo nong te mengi hap perkhat thamai ha kata hi ngi pat ba hap ban perkhat ngi hap ban suthu ti kum ki pat baru ba lada u representative na ka constituency jongane u bat ya ka syuki ba kana un hap relinquish unum bat sa tengah nyo nong hadu ka no ting hap ban perkhat na ka benta ka jela ba ko waite ngim de banong constituency centric pelan ngapan perkhat je jela long kadi ka jingmut habakut kadi ka jingmut jukha jung paj ba he when it comes to because kami oban when it comes to gender representation that problem will be solved namar bale kalau ada untuk 106 constitutional amendment ka reserve 1/3 of seats for women in Lok Sabha and state assemblies tiki ong bakan satrikam after the next census mo so at least that part kalau ada ke direction teh tip show phi ka tu ka sakut pan namar ki ba na Bihar na Uttar Pradesh ki persya ka tu right ti long kai mo dong ba watla ka tu kampat trikam ru henry mangi ki nong mi khmat ngidi mangi ki nong jin ngol banong ngidi bangi bari ban force ki nong mi khmat ban wanra ban khambu ha khmat ya ka policy teh ban ya kata ka political survival lada kamuan nangi hite an kani consolidation of power lay kamut ka effect jong kani kan comes new show hakani ka generation ka banwan lada menta kila consolidate kat ni kumbo mentan dangduk dangbi kan susu kan tinghap kindet benriung hap perkhat thamai menta hi ba manul nak liang bersyukur keren hang ni long ka don kam activism mo at a microwave level in the sense na po try do na du ki khna ki pada let's say ki badang yo thep vote ka baning kong eru ki la de ban sedang ban su thu shapang politics ngaju ong ba politics ka tre kam hakata ka rupam ka ba kta ba ye ka yeng ka sam wat mod ba politics kanum kta ye no ru namar ba ka ba school ka ba village ka ba taxi u bai dawai she e village school ki jimpule ki ba phinyo school ki dawai you hospital you ki baru khat ka tre kam ka politics te nadian wat mod ba kam ka politics ba buan ba ki khna siong ni ngai that ka politics ni ngai si politics kam kwa ngai jaklia politics kam kwa bandan wat num yang election wat num le and they at least be sensitive enough ban tip ja you around your people politics kamut te batang banyang election ka politics kamut banyang election ka politics kamut everything pidi ban tip lat ken sipang ki pidi ban long sensitive ken kong ngi ki khasi bopon sien dai watang ki scheme lo ngi bon ngi tip ida kharpan pe ki dak tip ha hi ka scheme you ko don ye yeng ka sem you ki tip ki be ki let ki yo nei mangi ki khasi pateng teng ngim da tip te namar ba ngi long aloof ngi long ni biang bai ka ba yo biang bai ngi kyar no e to te teng teng ngi hap ban long sensitive ndian but ngi de ban kham su thu kham bon ken teng teng de fiya chum chenai pi os ngo ba ki kren ki pre dang la ba ai contract be youtube ba he spa man namar da ai contract youtube ba he spa utu pendap kam bot long kajing sngo jung ki pre kim su thu te ba kap habakut wat da kini ki department ba pher ki pe man ta kat nongot kat nu spa ngot ki contractor hapo meghalaya ki ba ot ba na du man shwa ma sa pho san pho na man shwa ki tre kam contract ba hi yang sam kala akhir pateng nu pa shi khot nei man ta kim yo shi ki pli kam na mal balai ka spa ka pho kala le bitang sa khandiat ngot saw san ngot ki la penyat be ka state ba ko bai ka tu kam ya ka don hi pe ka jing namar ba
imat ke creativity level jongi hiru Kaduna. kajai ben riau Kaduna. La dadon utu baseng kafe hang ni sahang tay Iya, seng lang lut. seng lang. La lek kontrak mentah kat bekeli tri kam la jong. Kat lo ken ki kontrak ni la. Kata ada. Ni don pigi congenital disorder sebangi on. Tinggi hab ipet ye kata ro kan tambah shlom from a political point of view ngasngo kan baki khna hi khamtam kini ki new generation ki de long very sensitive ndai tambah shu shong shit ndai de puli de puthi de sutho dei le ban ngap iki discussion jo kirang ba dei le ban sutho kili don kata ka critical thinking a little bit kan kirang bakin kiu ma kata hi kan ki jingkwa Boleh sebut ba. Kong? Hi kani ka critical thinking ka long so important. Ngai ka dei ban sedang nak ki school em. ha Ngai lele mentang ong na du class 4 class 5 la dei ban crunch hang ka politics ban batai ki ban sngap naki. Ke ka baki sngo. Namar ki don pun ki baki kwa ban kren em ki khana don bas ngap pa de. A school room don bas ngap hayeng room don bas ngap. Te kani ki jingjah Nepal mo bangi ong Gen Z revolution. Kala banwan hang neru, kala banwan hang kani ka jela ha ka rijongi ru tu chief minister ka asam mula ong lupa bangim dei banwan ra kum ka tu ka jinglong. Kamut kala don em ka jing ngoma namal la dala sedang ban ya ki kini ka badang kam khana mla ban pen sange te. Mla ban pen sange. Te kata ka dei ka we mo nang ta ka politik sang ni ha ka jela jungi kala long personal palat phi. Utu bolong MLA lada tu unyo opisa na prala kasngi banshu I by dawai I by god I by sale by school kibabun ni pinlet haki yeng MLA em nadu mstem rushteng la don du lan prala kasngi te katuru lada ngim ya kala tingim la ban expect baka sanhima kan kala te kata nangta kini ki schemes baper PP ong chate chapo takar ki brew ki access by ki schemes ki tip ru ngi pada hang ni tang bangin dawa bai ki tu ki scheme dei ban pen kelap hak ten khasi te ngimla ani shuan ki scheme ki bada keteng itu man pernah semla de ki tho ma kena dak ten parang nu ka jingmut ayu intip mana ka ni tu ka sngi kha jo modi ru wan ka tu ka bong swas ayu ngam so thu shu te kum no kan ngin sim bentar la dak klem sngong thu shu long yaaj mat la kum tu te kita ki bangi hab ban ya perkhat ngatrai la de ban ngin pe shi ba Manuel mo ban khot goi ka meeting hang te hapo national dorbar hall em la don kampala Kalau dan kam ya banyak tir, banyak tanya, banyak keran kalau kini banyak keran banyak ngap ru kan buat ka debate ke ban wan ru nak school college level kedai kata ngi school tu mo ba ngila ban lum ru iki jing ai jing mut jong kinong ishe beta ngi hakba iba kit dor bla ila batai ila banjur halor ke bor jong pa iba udon ba ila kren ru halor ke jing long kong san jong kinong mi khma ki jong kita ki MLA bakin long ki MLA om tang jong ki constituency ki jong ki henry jong ki jelahi barokawai ba ila ban ru halor ke jing don kam ban bu hakmat yakini kinong yalam ki jongi kinong sensyar ki jongi ban bu hakmat ki policies ban pentri kami ki policies but tang ban khmi nakabenta ka mentoi la de shimet nang tangi yo sngowi ka jing kren jing ba Manuel ru hakaba ila banjur halor ka jing don kam jongi khun samlai ki jongi bakin mi shakmat bakin long kam long shempang halor ka kam politics kin ma ba ka kam politics kam de ka kam ong ba ka kam ba shisngi arsngi la ne ka kam tang ha for election hende ke baro ke batri kam haga jela ga jingi bar ki be ki jela ki dehi ling ba kam politics ti haga gajing ai jing ba gajong I ka long bai khun samla jingi bikin long ki ba pek perman bikin kindet no bikin khmi ban jingo ka ni kam kum ka kam ka badan kam ti nang tang yo snoi kong pat ru ba ikran halor ke jing long kong san ke ni ke jing ya kran ke jing ya phliu jing mut ke jing ya sami ke jing ai jing mut ke jing ba ke jing kran ban ya snap ban ya kran ban ya shemi ke jing ai jing mut mar kelyang ti sashi sin nga ai kublei ya ki nong shim benta ki jongi menta ka sngi ki pelaya pelai por knang ban ya don ha ke ni kami jing kran jing menta sngi but kumbangi la yo lum na ki kumbang ne ong ki naga jing kran ke jing ki kalong ba ni su thu ba ka kam sensyar khada ka kam sanhima sima kam de ka kam ka basuk ki bon ki jing haringkat ki jing pensoi bahar kom ki wan bet hendai kum ki pat ba tongin long ki ba pet perman tongin long ki ba
kami tu ya ke rukom trikam jong ke sorkar man lakas ngibat tang ban syuhun hai tai arha jar tingkal ni tai san spa tingka hindai ngidai ban long ki ba shempang ban kami bagadon ka jing trikam hok ka jing pen trikam hok ya ki scheme ka jing pen trikam hok ya ki policy ba pair bat kham tam ban kami bagadon ka jing kit klik la ni kata ka accountability ba responsibility na ki nong senshar ki jongi sedang no menteri rang ba par hadu ki MLA ki jongi ti ngakermen ba lingba kini ka jing ther minta ngila ban I men sim la ni ban Kirisiutia ya ki kuon samla jingi kham tam mo bakin mi shakmat bakin pensoi ya ka sur ka jongki but kwa ban ong hang ne ba kani kan san kam dei ka ban ong bangin ya kan tho la ne bangin shu ya kan tho sarkar la ni kam jong sarkar em hindai ka dei ka kan san ka bang ya le kumnul ngia persang lai bori beret ban wan ra ya kata ka jingya ngau thu la ni ka jingya mejing mo ka jingya ther ban ai buj ai bor ya ka sarkar halor kumnu ban pentrei kam ya ki kam ki ban ra ya ki jing man toy ya ka em lang ka sa lang ka jong hi te sa shi sin kublish bu ni ka por ka jong phi bat ya ki polok ki jong hi pa ju pe yo forefront media ba ya ka ni ka ren san ya ther man la ka por ngari iban ka teu mauri na ka ban taw forefront media kublai ka por jong phi baro